Iroi try sai sin pat ngai play pi baro ha kerting ke badun portam ke jongu jisu te ha kan ke video nga kwa bani thu ipi ya ke kubo ba ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ulai thu lupa shapang jonga ba ki ti jong pa ki ti jong jing pengkhia te nga kwa bani thu ipi ba pon ha ki briu ki ba la ya pa message nga ki la ya bani thu enga kong kani ko pniang kalong ko pniang ka pla ba na marba habangi pang ka met ka phat ni penen kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jing ko e ka jing khia ting la ju yo snow e ka ta bara bor tang ba ngam ju penen kam pat ye la de nga she don ba kani ka jing pang kini ki benta em ki pang ba ka jing pang ta phi kini ki khosiu ru ki pang ba ki ti sla jab ru ki pang ba tang ba ngam ju penen kam reken ni ko pniang na ma balai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kam tur ken te hre shamette smo thaji em ba kalong sma am tu te thate te hre men ka di sni pangala perkhat ngong la da ki priu ki yok khia bat la da uplei ulo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te ka mot ngan sna no da ka basma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato ka ya rap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pang met ken kemot na banta ki pang met kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya te laisi ngata bat ngasngo bala wenno e kata jingpang la longkomba usia uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga masngo bala wen hisundan bar haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan gitu ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo snow ken ba man bor banga ta hi man to kasngi ngapat khluchwa ngata te ha to kasngi panga snow that palat ngam snow la sura ban ta hi nga phata itu khna ngash pha khem ken to malumala pha sapai umre ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute e bat ngayo snow ka jing khlut em ka shu ja lut ka ta jing pang paro kho dan shu ka jing pang ha met ka chonga bat mentang asngo lai loit ba ngaso kumbala shaplat na gijing shate na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani ka men te hendrenga ai ke burom show play baleng ba kani ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor arspa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor arspa arpo palat e kata kinnom de tamre kita ki babu ye kani ka pniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye kani wai ba ngam ju thok re nga ju krani ga jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam le rota da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dei hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam ba ngale ka pniang ka ba kam rem kabasna ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se dan na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men si ru phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tam ban penan kam ha ka por men si ru na makani ke dei hi nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang kabasna ubi khnang ba ka met ke jong phi kan nam snow lali re ki jan jong phi kan nam snow lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen snow thoi phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi la ta man me master phi la sle kli te sat ha do ba na khoi kin ba un itnat u snyo te la da phi shu sat manu mala ta kan nam dan be to ka jing sma te ki kin thai hi nai ta ra kan man singi ta be tang man me te la da phi ta man singi ru tang la da phi shong ha yeng te dala legend te pi sle khli shwa ken ba un yu iken ye ka jing itna ju unyu khli te ki ba half nyu palat pi sa shimi utu powder u ba pen sange jing ha te ngadi ka bru ka ba ya sha ba
te nga sayo pa yu kli kumne henre la dangam ya sha bangan chupet kamot ngan nom yo hi ke yu kli kumne henre namar ka jing ya sha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jing ya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho ba te henre ngati la de nga slem ba ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shani te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra breu ka ba bahas nyu te ngala khap lengkot no kumni te lada kham khap lengkot kumni yo la te bu nyu khli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wat ju shep tieng re ta be namar pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin na mi I pat ba pi slen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi mai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kamut kejing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta he na pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba pin khle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi ta pi haban I ben lai kan ta te kala pre kam hi ken ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle be tang ko tel da pi sngu jo bo ka kli jong pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pa pi shu player patang ka ken te pila bande ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti ki badon por te kaya rap shisha kat ba pinang ta ar sin hitiyo te kamon kaya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se pi sngo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phimnang te pila ban chu pdem ru ken ada pi chu pdem ru kamot kalong hi la da pi ai katu ka powder la da pi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi pho chamoy te kamot pi la ban pdem pat itu sajar pat man step te sa penan kampat na kamata arsni te da de gitu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyole te kamot ba phila ban hajaka jung ko khloit phila ban ai da ka so man lengken phila ban khro choi so man leng hi samtli ai phi pen thnam ba hai ga ko te da la ka sa shi pho shamai da ka tu ko so man leng phila ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi na mar ba so man leng ulai rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap snyo tu powder pot un sa pen sange ban hap snyo te bliu nyo ban kur khui phi lang ba ro i ro itrai